Ila pli akan kadukan ke jongi hang ne ha polang tot na du ubanai Desember mentah kala ya kumbah ndri ubanai kame dia kapor bangi pli ia kan kadukan ngibu tangi uput haro da ka penbiang ni ki jorim ki do bat kiwe ki bayaha ban bam bat uput haro ki ba ki labun ki bawan ban bam hang ne ha kadukan kentup ki banapo ka distrik na keleng ka jela ka jongi wat na do shabar jo ka jela ro ki layawan kam tam ki toris ki bayat na kan national highway ki yahar bat bam hang ne hapo kini ki indri banai ki balayat haba ki pa ki bawan ban bam hang ne hadukan jongi ki la ajing mut yangi bangin bu bat ki we bat ki jajing bam kum da uchau fried rice mo bat ki ki jajing bam restoran de da ka bangi penhun ya ki ba ni la plino ya ini kamera jongi ban bu no ya kita ki jingbam restoran bat om de ru tang kata andre ila ajing mut ru yangi bangin bu no ya upan sa nomor upan sa ru ude ujing bam tanrai kasi jongi tengi ru ngila so ya hap jing mut te ngila bu no ya upan sa ban ngila sedang ban bu no matas ngi ya bangi shet ya upan sa ngi penbiang ya ki chor em katung tap ki jaddo baper bat kiwi ki bayade ban bam bat upan sa Tena kaliang jonga ka badap lening do bachi ka try jonga ne kadukan na petip shepi ki pajba lada pikwa banwan ban mat ya kini ki jing bab tenrai pila banwan hangne hapo kadukan jongi la ne pila bansu order da ka ba telefon ha une number bat ngin pen shet kat kom ka jing.com jong pi